Ka umdi basnyam bat penjasliang. Rupa Premium Meghalaya. Nagbati CTV ni pliang subhai pi baro syakimat kimat jongane kejan miet sni yo pamtia ka arpundai tarik Ïaïong arajar arpun riu. Ini sedang dakimat Khubor na ke Jylla. Kasonam raguvanci kalau yo jamin. But kidon bon kidau baka yang besar jongka additional DC judicial kakong DR karbeteng kalap baki habban ai jamin ya kasonam. Haka hukum gayeng besar kalak kedau baki don gijing bumbiang ki kot kisla jongki pulit haka bayadai bat ka jingkem jongki ya kasonam. Kasonam raguvanci kabala yo jamin na gayeng besar jongka district and sessions judge mentah kalapan jamin sayau samla jongka sonam urash kushwaha bat kaladon kejing sait ban khanglat ba urash kushwaha umdai ban yo jamin ya ka ba ying bisar kampat penmi ya gano ka hukum ya urash kushwaha ru lapan ngat hagi juk ki kendon ki bala pengat ya ka sonam sembut menteri ramba Jylla ubak khmi ya ka tanat PWD roads ubak preston tensong Ulaong ba ka jingtmu ban sna ya ka surak high speed corridor kan kentiu bhai ya ka yok ka kot ham Meghalaya bat kan penlengkot ru ya ka jingyat nanti ka berjalan jongki kali lengba ka ni ke Jylla. Uba preston ulaong ba ka benta jong ka package 1 bat package 2 ladap ban kot tender bat ha ribhoi district ya ka jaka ladap ban penbek malumala kat ba ka jing penbek ya ka lain jong ka surak ha khasi hills but west Jainta hills kandang kham shimpor nalor ba ki donru ki benta ki bahap ban penbek ya ka lenti jong ka surak ha east Jainta hills. Sembut menteri ramba ke Jylla ubak preston tensong ubak mi ya ka district council affairs Ula pentip bak sorkar bat ulat ke Jylla kidang up ya ke kaipot jong ka delimitation committee balatau da ke Garo Hills Autonomous District Council shua ban shim ya ke rai hakabai day bat ka jing penlong ya ke election jong ka Garo Hills Autonomous District Council. Shen ka sorkar kan sashnano ya ki rule na kebentaban pentrekam ya ka Meghalaya Official Languages Ordinance 2026 kabala itu ya ka ketien khasi bat ya ketien Garo rengkat bat ka ketien English kum ka ketien sorkar. Uba preston tensong laong ba kane kesen jam kan longru ke jingmentoi ya baro ki jai penriu khasi Jaintia bat Garo. Kasorkar Jylla kalai buktong ban shna pendep ya kesurok shalong dauki hapo usnem arajar arpunyo bat kala betaru ban budien bat ban jurip baro shisngi ya jaka badon jingma ya ka let kawan khnang ban yada na ka jingdu ai ki mensim brio na ka jingtua khando bat ka jingtua ki mau khamtam hakathain pun ursla ba preston tensong ula kentu ya ki pait ba bakin long ki bayai sha kat ba ka company kadang shna ya kani kesurok kaban pensuk hi ya ki pait ba hakalet kawan wan la ka election chaging dorbar thawan ke Jylla kan long house nem arajar arpupra kinong kershan bat kinong kit kam jong ka United Democratic Party jong ka Maukerwat constituency kila shim ya karai ban let penya so no syaka National People's Party. Kani kalongkat kum ke city bala sapriang hagaransan social media kabapata ya kinong kershan kinong kit kam ki reu rang ba ki baju ai men sem bat ai jingmot hagajing ya lenti jong MLA ka UDP uba Renington lengdo tongkar hagasan Pyrthei. Namara ka jingya kan at ha West Asia ha pedeng ka United States, Israel bat ka Iran kabala penmi jingkhuslai jingmut ya ki pait ba ya ka jingpoi duna ko umpniang petrol bat ka gas ya kari India katanat food civil supplies and consumer affairs jong ka sorkar Meghalaya kala pentip ya ki pait ba nongsyong shnong jong ka Jylla Meghalaya ba ka umpniang petrol ka umpniang diesel bat ka liquefied petroleum gas kidap paho bat kala kenturu ya kipait ba kimdei ban ki jingmut syapang ki Khubor hamsaya ki bami na ki saul air
Hagajing tmu ban le yeshimenta hagajing ya ki da ki nongshong shnong jong thain riwar mingi ha mini secretariat ha punosla ban penpau ya gajing persya bat gajing penrem ya gajing surgi bat gajing torti hagajing pentre ya kesurok lai lengkot langkerdem hagababun ngut kimen sembreu kiladu nagadau gajing Kylleng kesurok Kato kat ningut ki nong shong shnong jong kariwar ki bala hiar na shlong kila syabat no halai lengkot bat om syashu yaki banyai namar bala yo Khubor bakala don biang kajing tua kendo kumta ki hab banyai no daka kejat na lai lengkot syadu sya pomlom bat ban Kylleng kali daka waipat na pomlom sya penursla Kah New Trap National Youth Front, Southeast Sora Circle, kala IT da Dorcas, haga Deputy Commissioner jangka East Khasi Hills District, but hau Joint Director jangka Directorate of Census Operation, Ministry of Home Affairs ke Sarkar India, kabadon ya ka Shlam Terekam Hanong Ba Shillong da ka Bakentu ban Perking Ba. Hagbay day bat ka jinglum ya ka kana samari kaban sedang haus nem arjar arpunyo haka hima sora hasyala confederacy bat ha hima maulong namar ka jingjele jongki mender ki babuhay shnong bean hakini ki laitali ki hima Kinong di dawai haki pharmacy ki badon hapo ka Shatri jongka Meghalaya Healthcare Association kila penbena ban ai ka jingis nok tilang ha ka jinge ki ka basisni hakari India brokway bala penbena da ka All India Organization of Chemists and Druggists kaban salong ha ka arpo tarik jemmang arjar arpung riau ban persya ya ka jing ai lat jong ka sarkar pedeng ban syude online ya ki dawai dashin lengba ki online company Ki pulit ke Pyrthei district kilami biang sya surok ban talasi napang ya ginong nya kali ki ba pen anya surok nadu ginong nya tok kamtam ya ki badikiat hagapor badang nya kali hagane ka kenti ki pulit kemshim ladan kuna nrei kila shusneng tang da kaktien ya ginong nya kali ki ba pen an ban kila maham ya ginong nya kali balada kidang yai beteng ban pen ya ki kendon nya kali kin ngat haga jingsya dan kuna haga por kumba khatwai sipawa menmiet ki pulet ki barang talasi kali ha amlarem ki lapa yang ya ka wai ka kali ka badon yo registration number ML not sun H sausan kendai nrei marsen yo i ki pulet unongnya bat ki brio ki badon hapo ka kali ki la pet krat bat ki la i ya ka kali hasurok ki pulet kila kthong ban yo bat yaki bat khaddo kila yo bat prangot ki brio ki badai ki nong Bangladesh ki pulet kila lap bayaki ni lawan shaw da uway nong nya kali na jowai bat utmu ban penpo yaki shashlo ka Khasi Author Society kala ai khuble ka sarkar Jylla ka balawan ra da ka ordinance ban kentiu ko dan ya ka ktien Khasi kum ka ktien sarkar bar ha ju ka por ka society kala ai khuble ru ya ulat ka Jylla ubala shan ya ka muhor ban penlong ain u president ka society u Dr. DRL Nonglai ulah ong ba society ka kwa ban yoi ba ki head officer jong kita nak terekam ke sarkar ki deiban pediang ru wat ye shiti bala tho hakaktien Khasi ka Khasi Author Society kala kentu ya sarkar Jylla bahkan penkha ya ka translation cell lani bantung ya ki nong penkelakhtien khnang ba ka jingtmu bala itu ya ka ktien Khasi kum ka ktien sarkar kan long ka pasaiso U President ke Society U Dr. DRL Nonglai ulaong ba ka jing itu ke sarkar Jylla ya ke ktien Khasi kadang dei tang ka jing sedang bat ka sen jam ke baar ka dei ka jing ya khun ban penrung ya ke ktien Khasi ha ka kernit ke bapra Menteri Rang Bado Kari Narendra Modi ula play pat ba ya ki hinriu teli ki Indo Cricket Academy jongki hinriu teli ki Jylla ka than stay lammi ngi lengba ka video conference ha ka jingelang ka balalong ha Gangtok Sikkim Kawai na kini ki Indoor Cricket Academy kadai ka Academy jongka Meghalaya Cricket Association kabadon hamadan Kurkalang Pyrthei District Ka Meghalaya State Planning Board kala syong jingelang banya teriatai batki officer nagbenta ka jingpen kre ya ka National Games kaban salong house nem arhajar arhnyo ha ka ne ka Jylla Meghalaya
chairman jangka board Abu Tahir Mondal ong baka jinge keren kalong ban penbit penbiang ya kijaka yang kali ban pek ya kijaka ka kinlong kibala pendep pura nalor ke penbiang ya kijaka sa jong kinong kai but key officials. Ka Tornado Security Agency Training Center kapadon halum Honsen Mauyong Rim sa sisien kabalong ka kep kabakat kendai kala penkup buram ha ka passing out parade na kabenta nyu pusangut ki kena ki balayo jing ai jing kai pentebet yalade banlong kinong apahara ha Tornado Security Agency Training Center ubati Marwain MCS balong Assistant Commissioner ka East Kasils District ulalong kumukongsan. Ka Pyrthei Higher Secondary School Shillong Kalaraki ya ka Founders Day kam National Integration Day ka bajupenlong man laus nem hagaba kala pliru ya ka Pyrthei Training Center ka balong ka jingtmu ban ai jingkersian ya ka jingpuli jong ki kina school haki por long school bat ka benta ka baar kalong ban ai jing hikai ya ki saptre kam ya ki nongshong shnong ya gane ka project la play pa ba da MLA ka North Shillong constituency Pentai ni pai syakimat Khubor na Kylleng kari. Ka jing tap vote na kabenta ka wat ka baar ha ka Jylla West Bengal kalaya syakimat haki shispa saupo artli ki constituency ki bahap hapo ki henriu tli ki district ka Jylla West Bengal kentup ya kanong ba Kolkata. Kat bagane ke jing tap vote haki shispa saupo artli ki assembly constituency ke West Bengal kala don ke jing yakan ar hapdeng ki nong kersian jong ki seng san Pyrthei hakatain sai hati ke bahap hapo ka Bhangar assembly constituency hadin baki nong kersian ka Trinamool Congress kila penlong ya ke jing yaki persya ya kertong ka All India Secular Front Muhammad Nausad Siddiqui. Ka Menteri Rangba jangka West Bengal ka Mamta Banerjee kala kamba ka BJP ka kwa ban letok jubor ya ka election siya ka Ïaïong dorbar tauan ha ka Jylla da ka baong ba kinong pek perman jangka election balawan ra na syabar ka Jylla ki lech siya ki tanat ban penpau ya ka jing President jangka Seng Congress Mallikarjun Kharge ula kentu ya ki nong tabot ke West Bengal bani shimenta pura bat ban penon kam ya ke ikhtiar bala penkup bor katkum ke riti sencar pajba kenang ban yang persya ya ki bor ki bertemu ban penduk ya ke hok jongki da ka ba ai ke jubab ke babiang hakum ke ni kepo Menteri Rambado Kari Narendra Modi ula duai na kabenta ke jing sngan bat ka bha kamiat jong ki nong shong shnong ha ka jing lek yuk jat ha Shri Kashi Vishwanath Temple ting shop art film badairu nong yalam ka BJP Mithun Chakrabarti ula thap ya ka vote ha ka election jong ka wat ka baar sya ka Ïaïong dorbar thawan jong West Bengal ka balalong ne ka sngi bat ula penpau ya ka jing shenia ba ka jing poi jong ki nong thap vote kala ban kenjo sya ka khandai pho na ka shispa ka MP jong ka Trinamool ka Mahua Moitra kala tap ya ka vote jong ka hakaway ka jaka tap vote ha Karimpur habakren syakilat Pyrthei Khubor ka Moitra kala ong bagi pajba kilay shimenta shirham ha ka jing tap vote ban ai jing sneng ya ki bor ki banabar khanang ban penim ya ka jing sensyar pajba Unong yalam ka Seng Congress Rahul Gandhi ulata krain ting halor ka project penroi jong ka Great Nicobar Island hadin bo la le jingo ya gani ka time ula keno ru ba gani ka project ka dei ka way na ki jersi bamsab bat ka kamrunar persya ya ka Mei Mariang bat ya ka nonggenti jong ki riulo ka National Commission for Women kala shimkia halor ka jingsha leben jong ki kentai bat ki kena kentai ki berang red ha Kolhapur jong ka Jylla Maharashtra ka commission kala panru ya ka Kaiport babnia halor kani ka jingja hapo nyosngi mentang ni pai sikimat Khubor na Kylleng giri ka Pyrthei President Donald Trump ula priang sobha Yosem Charles III bat ka Mahdei Camellia ha ka jinglek yu ka jat jong ki ha White House
Usaim Charles III jangka United Kingdom. Ulapan ya kejinya Thailand ke Patmai hapdeng ke Amerika, bat ke United Kingdom da ke pamaham bagi jingbem shngai, bat kejinya kan ha ke Pyrthei ke don kam ya kejinya Thailand hapdeng kini ki artili kiri. Secretary General jangka Gulf Cooperation Council, Jassim Mohammed Abu Dhabi ulaong bagi Jylla jangka GCC kila kentat ya ke senjam balong bean jangka Iran kaba penbena ban kang no ya ke Strait of Hormuz naga benta ke jingya lenti jangka jihad kit ka India kala penrem ya ke jingsya tambor ki jihad kit mar haga Strait of Hormuz kaba kata haduk kata-kata ya ke jingsngan haga yok ke kon bat kenturu baka Iran kamdai ban kanglat ya ke jingya lenti jong ki jihad kit mar naga ni ke duriau ka United Arab Emirates kawai na kiri ke basyalan ya ke umpniang sa India kalapan bena bakan mikno na ka Organization of Petroleum Exporting Countries namar ka jingkta na ka tama ha Iran asimi goita uba shimti como President Khubor jangka Mali ulaong baki kam kindang beteng tat hado babaro ki kenhon ki badon kti haka jing tambor haka Arab Santri Ïaïong kin pendem hakmat ke sorkar bat ban pentikina baga jing shngan kan wan pai biang habaro ke wei keri Kajing yalang ke pasau jong ke India bat ke Afrika hau benai ban wan kalak ban long ke jing sedang jong ke jingnya Thailand ke balak ban yakun ya ke jing ki baja Kylleng saudong ke Pyrthei ke Foreign Commonwealth and Development Office jong ke United Kingdom kala khot hajir yau Ambassador jong ke Islamic Republic of Iran nin kesngi ban panjing becai halor ke jing keno yaki khtin ki ba aiding hak rensan social media. Kita gilang kimat Khubor.